Ban wanrah ïa ka policy kaba ïahun lang da baroh ar ki jaitbynriew. Kata ka dei kaba ngi kwah. Te lada phi sngew donkam ïa ka Voice of the People Party ba kan ïadon bynta hangta, ngi lah ban phah ïa ki briew na ka party ka jong ngi. Lada phim sngew donkam ïa u Campher, tang ba tang kawei donkam ban pynkylla lane ban review ïa kane ka reservation policy. Kata ka long ka khubor kaba ngi kwah ban pynsngew ïa ki paidbah ha ka ri ka jong ngi. Bad sa shisien ngi pan ïa ka jingkyrshan. Ngi kwah ban i ba u paidbah shisha u ai ka jingkyrshan. Bad kynmaw lada u paidbah um ai ka jingkyrshan, phi la sngewthuh lypa kaei kaba nga la dep ban kren, kane ka sorkar kan ym pynsngap ïa ki jingkylla ka jong ngi. Ngi lah ban ïasaid hapoh assembly katno katno, namar ki tip ba ngi don tang saw ngut, kam don jingmut. Ngin ym ap namar kata ka daw ha u 28 ba ngin ïoh bun paid em. To ngin ïatrei ryngkat bad ka Voice of the People Party ban wanrah ïa kiei kiei kiba bha ha kine ki san snem kiba mynta. Ngin ym ap haduh ban da kut kane ka san snem. Te namar kata kum ka dak jong ka jingkyrshan ïa kane ka jingsdang ka jong ngi, ka jingïaid lynti ka jong ngi, nga kyrpad ïa phi ki paidbah kiba poi ha kane ka por, kiba wan kiba don sha surok lane ki kwah ban kyrshan, kin rung noh shane shapoh. Bad kine kiba don nangne kin ïeng lang, kin ïa ai ïa kata ka jingpyni ka jong ki, ka dak jong ka jingkyrshan, da kaba ki rah ïa ki kti ki jong ki. Ban pyni ba ngi wan nangne, ngin ïeng lang baroh. Ban pyni hangne ba ngi wan nangne.